Play pi baro ki pajba nong kesan jong kene ke channel mau benar. Te ka mau benar multi purpose society da kene ngi kwa ban pentip shapi ba ka mau benar multi purpose society ka hap ban pensanya no shua ya ka lucky draw han kharsau drigu jun arja pisan na ki daw bom la kiar. Iba bun nap deng jong pi ngi ngej pin sadom pin sapitar ba pio sngew ya kene ka kubor. Andre ngi pan map nap deng jong pi baro khoj bat dak bas ngorit ba pin ai yai ap shitom bat ngi kadau kalong bat don nap deng gi ba penti tiket yang ngi kim shem lawan bat semit ne pen pai shu yang ngi ya ki buk amaki ki shem ka jingmut kalong la pidi ne pimdi ne pidi iwe ne arteli ro gitu gi ba shem ki de ban wan pen pai ya ki buk bangi min yo ban bu jingkhen baru ban yo ban kliap ya ki tiket baladi kajin temu jongi hi kalong ban yo kliap lut hi ya ki tiket barok khoj kat ke baladi andre ke badon ki bompat wan man semit ya ki buk hangi ngim ngosuk man sim bat kitu tiket ba ki blu ki la tit sitom kin chulong le no e bat nom yo kliap andre kajin kwa hi kalong ban yo ban kliap lut hi ya barok ki tiket ban like na kano ba jing wit jingwa hadin habot oj pejba bun nap deng jong pi pin sapitar pin sabuk kho bangi le thok ne ngi don jing su ban le thok han re ka society hi kam don kanu jing ka jing mut sniu kumba phila yo I ha ya ki jing thu ba pha jungi an pan lo ya ka ne ka lo ka dro abaka society ka syam yakum kini ki jing kala ya tawat jing mut na ki bor bahalor bat la le ya ka badon kam bat ya ka badei ban le hakum ka ne ka por Amar kata tak jing yo jing bit na kibor bahalor bat kaba kamansim kaba kia ngilapan kan rek biang ya kaneka drodet katarek bermelekai hargat ka permission bat NOC na kabor jong ka an day mangi pen kan rek hi mangi hanrai hargat ka jing yo jing bit na kibor bernya ya kane kubana du basdang hi ya hargat ki NOC bat ki permission mentar kumcu hi angej scam gi babun balang kin sapitar kin donru ki ban sabuk kho henre ipan ma pat ni kerpat red ya pi pin so tu lang ya ka jing jong ka society ba ni ya kendu ki donru ki we ki daru ki ba yos no lang ki ba pen long yang ni ban pen sange shwa shipor o ka jing di tiket lei tang duna shwa palat ngimla di ra ya ki tiket tang kendiat kat ku baji tu ka society ban pen bi ki price tang marsiliang ro pat bi ka price and ray ka jim sange ba kon fan jong hi ka de tang lagi ni dau ba ki briu ki la phat nangi ki man pen pai shu tiket ki ba pen di ya ki tiket jong ni te kumba pitip hi ngi long tang ki briu ki ba dap da ki jing duna ngi la pen mong ya pi and ray ki pat red ya pi ban yai sha ban ni ban bat sabu bha ya ki tiket ba pila dap tiet bat yai ap hadu bangin dapen tip ya ka risol te hanget pila satu ya kani ka jim na jongi ka saiti bangin nang pen bana shishu company ya ki jim pen tip jongi ha kani ka video ha kani ka YouTube channel hi te sayai ap at ni yai sha bat ni hoi pila dom re gitu ki bakwa ban phone yang ni amar ki briu ki ba phone yang ni non stop bat seminit ngim la ra ban pik namar pa bun palat kinong phone te ka bhawa pin chu text ha message la ne ha po WhatsApp la pidon kam ban wan phone yang ni ada pisngeu ba P1 ban phone pi bakwa ban phone mat ban ngi kinong nya so ba chu text po WhatsApp la ne po message kini kinom bar phone changi te tang kata hi ka jing pan changi so ba chu text ma da phone ngim la ra ban pik mar bun palat kinong phone yang ni ta chu text na po message la ne po WhatsApp ngin sa reply ya ke ba pi pidon kamban ong yang ni itang kani ke play shubun ya menta ke ditang kani ke cibentip jongi tingin sa pentip yang kam nia ki we pat video ke play shubun